Ngai ku blai ya fi sen pat hagreman bor tam jong try of em jong Jesus Christ. Hani singe ko ban ang fi kadan ga bor hagas nam jong try Jesus Christ. Ka Bible ga itu kumno Jesus lawan sene perthai. Na ka taban kitno ki pok perthai bar afar. Tapi dan kano ga jingkit hagas em ga jong fi. To tip ren ga bor hagas nam jong try Jesus. Lakan ga Bible lakan syairu baga Jesus pa jong try Jesus kalau nam tak pertahi barok kawai. But ulayap arias nem tam mensua ban kinno igi pop jong a jong fi jong i barok. Ka Jesus pa jong try Jesus kadan kabor kaba om juran manum noru belakit belaba yagi pop ke pertai kom ke jengkit jeng ba jong try Jesus bolong khon jong blai bo blai la pha karpang ya u ban wan nama rutip bangi kom gibreo nginum la ban poi chaglenti ka bai ban yan barang emane pertai klendi ke ba baj ke ba khoi ke ba biang bat ban poi Syajaka ba la pengkre ingi ne la khlak ne pertai ta mo chebeneng reu Jesus la wan balong kholang brot jong blai haga tin ju blai la yetu bolej ban yo kajing pen baptis hawa Jordan unang pen baptis u Yohanes abolai iyo Jesus long hakmi kholang brot jong blai lawan man kitno ya ka pop ka pertai te keril kubur namta barok badu jikreben kibam sodon syu kalat kebai pat lesi pila ngop asibon ki ai lesi pelong ai fi ban syu ngop no ban syu di do da kiat ne ban di tiki drugs ban long gi bre bang ngop no syu syu university ba phem ka ban per khat ki kam ki jam ki jingle ki ba so thot ka ben sem ka dong ji penram le tetep ora la ne ka por ba pen pai so try Jesus Baru Jisu ukloi ban mam lagi pop jong fi. Kasin jom lagi ang alin ingin site ni alam ang try. Lagi pop jong fi ki sawin hain kini kum ka yor. Lagi sawato kini kum yo lang berat. Wan banyo ka jing site kagas nam ka jong try Jisu blong kon lang berat jong ublay. But Jisu lawan ban sius pa nama urtip. Bagi melak ban sius pa dalai ledi. Lawan mo nanta ka pertai. Lawan mo namta jong fi jonga pengen mat yang tak kasi pat nem jong try Jesus kamot osyong kristan glabyang jilong kristan de padang jing kha ba arsen ba kai ba fi syam ha ga jing em ka jong fi bese menta hane khlemat fi long tau kristan na kertang fi long jing dai bodu bulai dan kamu jing kha ba arsen ka mo try Jesus la kran Nicodemus ha ga gospel jong Yohanes kalong ba lai de khot banin kong hadu ba hinyo ban kam ban kapat yo breu ban kapat ika breu ban kapat ika breu kajing ka om na kajong ka dok kajing ka na kajong mensim tamu ban kelaga mot ika pop ban pashu ban yo kajing padeng wisus pa ban long breu ka batamai bat ki breu barok ki bambat mat yu jisu kadang ka bode firu ban yo ada kajing kapat kajing batamai ka ban lingba utra Jesus Christ ka Bible ang gospel jong Yohanes kalau nang ka baning kong rekod khat ar lai thu ang tu kumlo jisu lawan Chalagi jong, lagi tagi break badai la, jong ka jai ka kor, akan jagi jiu ka kan taju, lagi bela priang yu pat, ya kiul ai ka bor kong ki khon ki jong bulai, dia piru bahane ka bor pid yo ka lat, apen pasau jisu, apen long ukon ka khon ki khon jong bulai, lalu spana ka nam jong try jisu, pidan hangno no ka jaka. Piro tu pen kam be jing panem pen kam jing kelaba tamai le tang Jisu la banya rap ye pi hai si ba ai dong koren kelang bas san got kan yo kong uno tabut mano kibren how Chris ken long jing tabut tamai ki ba rem ken du ken le ken jano ki ba tamai ken ja tena ka por nga ong e pi to wan chau Jisu ken le pen kam jing ba tamai un ai bi jing ba tamai Demo ban ai kajing mamai kajing sait ka staff ka jongu ban ai kajing embat tamai pelong ubriu ka breu ka batamai nak tuai ne ka por bo blend plan ling ba man sama ko chapi bato tu wai ru api hane ka por so dan kamu jim em try Jisu ong try Jisu
Magi pop ke jonga. Ngawan ceme. To magi pop jonga sat jonga. Kang snam jeme Jisu. Lagi sawin han ken lengwa yor. Lagi sabutu ken lengwa lang berat. Tahu ta magi jem dia go try Jisu. But to the wairu ke jipan kya lagi tu bara pangstam anga try su pan kya nga. Pan kya ri pangstam ngai men pan kya nga. Bat tu de ka vi pangstam hang tu kerpar Jisu pan kya vi. Kerpar Jisu pan kya ri bahir sam vi. Kerpar Jisu pan kya ye no vi kya. Dan kar phi ne por utrai sun pan kya vi. Wan ban panem wan pan kya wan pan laj phi di bor ka jing do ministry baro. Kalau ka bor utrai Jisu. But Islam Jisu kan pen kau ni pop jadi baro, kesam itu kan saya kau ni pergi pop baro, kerja senam itu kan penkia kemet jadi baro, bat ka boru try Jisu kan pelaj pi, lagi bor jadi setan baro, haga dok try Jisu, dok yang no bentar kerja penemu Jisu, yang no bentar penkia try Jisu, yang no bentar jadi pelaj try Jisu, baru blind kerhui pi, kerja kenduk pat, haga try Jisu Christ, amen, but amen, yaro try, amen.